Oish, Shanghai. Kani gadi kapor ya ka Ukraine bakal layo ban siat pen prabyang ban siat pen thud byang. Ya ka jing thmu jung sipai ka Russia. Hagani ka jing ele persya ki sipai jung ka Russia. Ki ju penon kami ka jekaban ap siat ya ki sipai jung ka Ukraine. Hanrai ki sipai jung ka Ukraine kila penon kam da ki drone. Kabak ki ju penon kam hagani ka jing ele persya. Bat kila yo ban siat pen pra ya ki jakaba bu ki sipai ka Russia. Ya ki tiar thama ia kan ikan jimpen pau jong ka Ukraine haki social media kadai kasen ka basis pa lai be sipai jong ka Ukraine kila yo ban terbom ye sipai jong ka Russia ki jing yo set pen pra ia ki ju ki tiar thama jong ka Russia diau ka mensim jong ki sipai ka Russia bakila du ye ki tiar ban apej ia ka jing ya lenti jong ki sipai ka Ukraine badagi spat liki moram em jong ka Russia ki bala jot haki kami case drone jong ka Ukraine ki moram em jong ka Russia ki yara bahai ki sipai ia ki sipai jong ka Russia ban kemi ya ka jinyaj jong ki sipai ka Ukraine ki balong kum ki CCTV tang ba ki la du no hakate kapor